Hadian kajing shimti da uba e basayo moj Deputy Secretary ka Khasi Hills Autonomous District Council kum u administrator jangka ilaka nongpo serdarship. Hine kasingi ulawan ban shong jing yalang bat kinong yalam jukiran banyakran naga benta kajing penbha bat jing penwandur ya ka ilaka bat kumjo ya ki rat ki badan hapo ka ilaka. Hakate ka jingalang nakaliang uba e baseo moj ulayo ruban IT sendon yaki katu ni tili ki tiar ban pendon kam kum kishuki bat ka Godrej shekinong yalam kara nakabenta ban pendon kam hapo ka office kam jong ka ilaka. Habakran nakaliang uba e baseo moj administrator ka ilaka ulayat hu banadu ba ula shemti kum u administrator jong ka ilaka nokpo ulalap badang don shibun ki jingduna hapo ka ilaka. Ula ongru wat nakaliang userdar barem jo ka ilaka ulayale kat bala ban penwandur ki shnong berkirat hapo ka ilaka handrei kidang don ki jingduna. Ula penparu hadin ka jingwan ban shimti ya ka kam kum u administrator jong ka ilaka nongpo serdarship ula shamba hapo ka office kam kishem baya ki kot kislaru la shubu hakimit bat kim shem la don kinu ki tiar ki bala ban pendon kam kum ki jakabu bat kabal penong yu ban shem ki sen jam ki paningkong ta ka ba ais ngobha de ki shuki bat ka Godrej shaka office jong ka ilaka. Ngai kublai oso sisen pat bangana sinti hang ni kuman administrator jong ka ilaka nongpo te kumu administrator nga sinti dengan laba kadan bun ki jigduna hapo ka office jong ka hima te ki jinga slok jong ba katuan ni perlok napo ilaka nongpo hi giting layarai ba nginno senyang sa ka ilaka sa office jong ka hima namal kamdani ka almari ka babiang kamdani ka suki babiang namal ka office su ka baningkong kari katangga office ko su simwai hendrai sultanat ba na ka darbar snong paham sim hakipor ban syak lai penbej ba ka office hima kan dai hangni kat ku gajing ya penbej ba ki serdar barim tidak leng jonga ngaras berfoto katakan imbut gila ya rai ba inno senyang sya ka hima dai ibarit ya kum ka almari ka almari kawan bo igi files mas hanpo tili ki suki nomor kena ba ka kam ka jam kan ya be andri nomor hap nadu ba simti hi ne kam dan almari kam dan ki file la subu hami te teng ka halor ba ki sulong kala ka baganum sakama ki file sistai ting larai te kabar ki perlok hi bangin no senjang dak almari ban bo ki files nata ki suki ba dan kam ki namta ka extra dorbar ani ki sinong suki hadin habo ngila perkhat hi ngila ya rahi dan biang yang ba untak sanpo kli suki ngi sampai suki da ngila ban ai sa sanpo ndel spat knang ba kila pendon kam kira ru ki sinong ru e ki suki jogi hima knang ba kin khamnai na jing ro jing sa hakin ni bentab ki don kam pe tang ini hi sinjam baningkong hi te kawe ru ngai perkhat hi ba ngi dia kanu ko bala ban wara ka jing hai po ka hima wara ngadon potang ini ilai benai ru andai ngini pusang hi rengkat bagi studor bar lingdora ikimentri bisketri bermentah ni bangi dia kunung dia penwandur dia penbej ya kerentia kikam kijam apa gimana namar hoi hagajing nobring ibun kijing dona kijing bakrang imna nan hoi ku sadar barim ila persang na bor jong i hindai kidon hi kijing dona hagini ki ha katukan ki benta te ngilai pe ngilai kni kidon ki knya kasoi ki bahabani penbej ngahabani penbha te kumta hi te kum ke ekstu bar ko thamai ngilai ra hi ba ngide penbej Pangiliawan ya kesesar kadar kebabiang natah kebanwara kajing suk amta hakira dari hakisnong githau amta hakai himahi brok we tang ni tin kulisi bori